Te hello guys, mynta ngi ïa don hangne hapoh Wahrew. Te ngi ïa wan bam picnic shane. Bas bha mynta ngi ïa bam picnic snem thymmai. Te hangne nga don bad i wei i. Phi ïa ithuh i trai. Phi ithuh bha ine te ngan pyni mynta mo ap mo. Bad ine i dei i actress Sherlyn. Te ngi wan mynta kum shi family shane. Te ngi shet ja doh syiar Khasi ba la thied ïa i. Te kumta ter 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 ngi la ïa ur hapoh um ba la ïa leh pynpihan. La ïa ur jling jling jling. Te mynta ngi shet jingshet shuwa ngi sa pyni phi shibit mano ba dei cook hangne. Ngi ko don cook te la don. Hangne peit i don i cook. Nangta i Kenny. Nangta i Marcus. I Bana itei i dang shet jingshet hangne. Ine i Bah Kynsai. Te nangta itei iwei i actress. I designer nong. Te ngi ïa wan shane jaka peit ka best bha ne jaka peit. Top ha. Te hangtei ka don ka jingkieng. Te ngi ïa jngi shibit sha kane ka wah. Te nangta ine i Christy, ine i Sait Ktung. Ah, kumta. La ngiah ka doh mo. Tama ka doh ka don em. Te mynta ngi la ïa bam ja noh hangne. Ma, ngin ïa mes bit da ka ja. Peit kane don ki doh syiar, ki ktung, ki ei ki ei tu don salad, ki phan, ki ei ki ei peit. I Bih lei la bam ha, phai shane Bih. Ani peit. Nang bam i Bih, nang kharwait i Bih te ani ni ni. Wow. Actress te dang lih shang actress. Actress dang lih shang. Dang lih shang actress tu shano te. Ni ta ka law noh ma. Oh, ka law noh. Ngin ïa bam ja noh ni peit ja noh ba heh peit. Te mano pynmeh ka ding? Pynmeh ma nga. Peit ngin ïa mes noh mynta ma, ngin ïa ka law noh mynta. Bam eh pok pok namar ka dei ka New Year ba biang ba best tip top.